Bad hadien bun bun snem ba la pruid dak ban tih ïa ka surok ban pynïasoh ïa ka shnong Kudeng Rim sha ka shnong Kudeng Thymmai, kaba la sdang naduh ka por jong u Bah J.D. Portman MLA barim, ïa kaba la bud dien ruh da ki pat ki MLA, bad dang shen ruh la bud dien da u MLA ba mynta u Bah Lahkmen Rymbui, ha kaba ha ka 30 tarik u la leit ban plie ïa u mawnongrim ha kane ka shnong da ka bynta ban sdang noh ban pyntrei ïa kane ka surok kaba tang 5 kilometer tam. Bad ka jingmang ka long 15 klur tyngka ban pyntrei da u Bah Lurstep Pakma, hynrei haduh mynta ym shym la pyntrei satia ïa kane ka surok. Ha ka jingïaleit jurip ki lad pathai khubor bad ïakynduh ruh ïa ka Synjuk ki Waheh Shnong War Jaintia la lap ba kane ka surok ki don tang ki dak trei kumba katto katne spah meter, hynrei kaba la sahteng noh la katto katne bnai khlem da don shuh mano mano ban pyntrei bad ban pyndep ar snem kumba la mang. Ha kane ka jingïakynduh ba kine ki waheh shnong ki la ïathuh ba ha ka jingshisha la dei ban pyndep noh ïa kane ka surok kan long ka jingmyntoi shibun eh ïa ki paidbah. Namar lyngba kane ka surok kan pynsuk ïa ki paidbah ban leit sha ki shnong Khonglah, Nongbareh, Amkoi, Kudeng Rim bad kiwei de ki shnong kiba don ha ki thaiñ War Jaintia. Ki la ïathuh ruh ym tang ba kan pynsuk ïa ka leit ka wan, ïa ka kit ka bah ki nongshong shnong ha kane ka thaiñ, kan long ruh ka jingkhring ïa ki nongwan jong ka jngohkai pyrthei sha kane ka thaiñ kaba don ki wah bad ki kshaid kiba itynnad haduh katta katta. Na ka liang ka Synjuk ka la dawa ba u kontraktor u dei ban pyntreikam noh wut wut ïa kane ka kam. To ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh jong nga kum headman na Kudeng Rim. Bad ngi pdiang sngewbha ïa phi kum ki nongwan ban ïarap ïa ngi na ka bynta ban kyrshan ïa ngi na ka bynta kane ka surok. Pdiang sngewbha ïa phi kum ki PCN. Bad kum phi ïoh ruh u Synjuk Rangbah Shnong, President u don ryngkat lem bad ngi. Bad ryngkat u General Secretary jong ka Synjuk u don hangne. Ryngkat lem bad i Bah Coleman bad kine ki paralok kiba don sha Khonglah, Nongbareh. Pdiang sngewbha ïa phi baroh ha kane ka por na ka bynta kane ka jingwan jong phi ban ïarap ïa ngi na ka bynta une u surok. Ha ka jingshisha une u surok ha ka por ba la plie ïa u, nga la dep kren, la dep hi kynmaw. Nga ong lashai phi dei ban trei noh. Ha khmat jong u minister Lahkmen Rymbui, tang u kontraktor ha kato ka por um pat poi. Bad hadien ba la poi, te nga ong ïa u ba lashai phi trei noh ban trei namar phi la sorkar ka la ai, ka department ka la ai ïa phi. Te ka jingsngewnguh jong ngi ba ha kato ka por shaphang uto u mawnongrim mo. U mawnongrim ha ka jingshisha shisien ba la buh mawnongrim ki dei ban suk, ban thung. Khnang ba kiwei pat ki briew haba ki ïohi ki ban poi shane ki ïohi ba u surok la plie. Hynrei mar ïa dep plie hangto, ka office ka rah ïa u sha Amlarem. Te haduh mynta ngim tip shuh kumno ki leh. Te to, kata te ym pher mo. Hynrei ngi kum u surok ngan ïathuh detail katto katne. Une u surok la sdang naduh ki por ma J.D. Portman u MLA. La pynpoi ïa ka surok tang hatai sha Wah Umshrai. Tang don ka jingkieng hangto. Ha ka por pa R.L. Tariang u la bteng ba kan poi pat shnong. Te ha ka por pa u Lahkmen Rymbui, ha ka por ba uto u jop ha kato ka snem ba la dep, u pynshna ïa kato ka surok 2 kilometer, 2 klur 300. Te ngi sngewnguh ïa u MLA ba ha une u snem ba la dep u ïoh la kato ka skim na ka World Bank. Bad ki la pyndep ïa ki kam baroh bad ki la wan ban plie ha ka 30 tarik jong u August. Te hynrei ngam tip kaei ka daw ba u kontraktor u pynslem haduh katne. Bad nga ïa kren bunsien ïa u. Shisien ba u wan hangne bad u SDO, ngi ïa kren bad u SDO, peit u ong lada une u kontraktor u buh shi buh teng ïa kane ka kam, kin sa pynduh ïa u. Te hadien ba la leit SDO, u ong ïa nga bad kaei kaba u ïa kren SDO bad phi. Nga ong Lada phim pyntrei, phim pyntrei, phim trei noh. Te ka mut ka core deposit jong phi, kat shaba phi submit office, phin duh noh. U ong ngan trei noh lashai. Kumta. Te kumta shi kumta, ka slem haduh katne. Te la ïakren ha katu ka meeting, u Amla Rem, ha katu ka committee ba ngin ïa pyrkhat kumba ngin leh ïa kine ki scheme. Lane kine ki ba ki ba pending mo. Ngi ïakren noh. Tu committee jong ngi sha Amla Rem. Te ngi ïa kut jingmut sha dur ba ngi ïakren, ngi ïa batai. Balei ka slem haduh katne. Te kumta ter ter haduh mynta. Te nga sngewkmen ha katu ka mynshisngi, phone u General Secretary jong nga, u ong ba kin wan ki PCN, ba kin deng dur, kin kylli jingkylli na ka bynta u surok. Te nga ngam tip ei ei na ka bynta u surok, hynrei ngi ha ka por ngi plie, ngi dap da ka jingkmen, ngi ai ka burom ïa u MLA, namar kane ka surok ha ka jingshisha ngi la duh jingkyrmen. Ngi la pyrshang bun ki lad, naduh Sohkha, Kudeng Thymmai, Nongbareh, Amkoi, katto ter ter ngi ïa sign ïa ki agreement, ngi submit sha ka sorkar ba kin peit lem ïa kane ka scheme kaba sah, kane ka project. Hynrei ha une u snem ba la dep, te ngi ïohi ba ngi kyrmen, ba ngi kmen ba kane ka surok kan biang, kan dep noh. Bad kawei pat ka jingmyntoi, ha ka por ka wan plie u Conrad, kata kata, namar lada don kane ka surok, ka don ka shortcut hangne, baroh kine ki syndah border kin wan ban leh sngewbha hangne. Te kan don ka jingmyntoi ïa ngi. U ong haduh Bangladesh ruh kin wan na ka bynta ka jingmyntoi jong ngi ka shnong ka thaw. Ym tang ïa ngi, hynrei kine ki para shnong para thaw. Ym noh ki khonglah kin buh ïa ki homestay, ynda la kiew, ynda la leit ki tourist, ka mut kin ïoh jingmyntoi. Te khamtam ïa ka shnong Kudeng. Namar kane ka surok, lada ka long, lada lah ban pynshna, lehse ka spot hangne ka bun bha. Namar shatai don kongshar, ki khung ruh kiba heh, ki lah ban jingïoh jingmyntoi shibun. Tang ita hi khyndiat. To U Blei un ïarap ïa ngi, kane ka jingwan jong phi hangne, ba phi lah ban pynphriang ïa kane ka khubor, khnang ba kine kiba dei ban pyntrei ïa kane ka surok kin pyntrei, lada kim pyntrei te ka surok office ka dei kan leh ba jingdonkam ban pyndam noh ïa u kontraktor ban leh da kawei pat. Khublei shibun. Ïa kane ka surok la sdang trei ruh dei. Tang ba ki sangeh noh. Em, ki sangeh kumne. Ha ka por ba wan u SE hangne, to phone kein uto u manager jong u ba un pyntrei kane khyndiat. Khnang ynda ki la poi kin ïohi ba u la trei. Hynrei mar ïa ko, mar ïa palat u SE, sa da wa JCB hangto kim trei shuh. Phi i kitu ki mang shatai ruh, namar u SE u la ong ai ba kin kynroh ïa katai shatai nong. Mar ïa leit u SE, haduh mynta ruh kim trei shuh. Katkum ka bynta. Kane ka surok, ha ka jingshisha ka kyrteng jong ka Nongbareh, Kudeng Rim, Kudeng Thymmai. Kane ka surok kan mih na Kudeng Thymmai. Bad ka jingdonkam jong kane ka surok ym tang ïa ngi, hynrei naduh pat duh. Namar ka don ka jan hangne sha dukri. Ong noh ka college ruh ka jan hangne Nongtalang. Ki skur ki ka jan hangne sha Sohkha. Namar lada lad kane ka mut, lehse ki khynnah jong ngi shane kiba jan, kim leit shuh sha Shillong, kim leit shuh sha Jowai. Namar la biang ki skur hangne. Bad dei namar kata ka daw, bad ka jingangnud, ka jingpyrkhat jong ngi ba ngi dei ban push bha ïa u MLA ba un leh ïa kane ka surok namar ka jan ka leit ka wan. Katkum ka jingsngewthuh lah ban ong ba na shathie sha Kudeng Thymmai ba phi ong la don ka surok dei. Ha, ha. Te kumba sa katno kilometer ngi lah ban ong ba ka dang sah teng ban pynïasoh kein bad ka thie ka surok kaba la don na shathie? Ka don kumba shi 3 kilometer tam. 3 kilometer tam. Namar kane kaba la dep, ym ong ka la pyrthei nangne shatai 1 kilometer. Nangtu shatra Jingkieng 1 kilometer. Te kaba dang sah na Jingkieng sha kata kaba shah srah ka don sa 500. Te mut nangtai 2 kilometer shiteng, nangne 2 kilometer shiteng, 5 kilometer lah ban long. Phi tip na kaei ka daw ba u kontraktor u sangeh noh ïa kane ka jingtrei? Ka daw te nga tip hi tang ba ban ïakren ïa kata ka daw te tip kumno ka office kumno, namar nga dang shu wan te na office. Nga dang shu wan ma ha katu ka sngi sha poh Meghalaya. Kren ïakren bad uto u saheb, nga ong balei u kontraktor u leh kumne. U ong ngam tip. U wan meeting man ka por. Bad u ong ngan sdang noh mynta. Hynrei naduh mynta um pat sdang. Don melo mela ki ong ma revised estimate, ong ïa ka revised estimate ngam tip. Naduh kaba u shim ïa ka tender, balei u hiar? Ha ka jingshisha 17 lak, 17 klur. Balei u thep tang 5 klur, thep tang 15 klur? Namar u, ka jingmut jong u, lada nga hiar ban thep, un ïoh ki. Laba um hiar, te um ïoh. Hynrei haba u la hiar kumtu, um trei. Ha ka jingshisha u hiar, u hiar ha ka jingthep tender ka mut u kwah ban trei. Hynrei mar ïoh ka tender, mar ïoh ka trei, um trei. Mano ba shim contractor, mano ba ïoh ban pyntrei? Ma Khlur, Khlur Pakma. Naduh ba sdang, naduh ba wan buh mynrim, katno sngi, katno bnai u pyntrei, u trei ïa kane u wah sangeh noh? Em, naduh wa wan buh nongrim te um trei tang nang, tang ha une u snem. Ngam da kynmaw ha ka tarik ba u trei. Ha une u snem. Shi sngi ar sngi u trei. Tang ba wan buh tiar te, ta slem wan buh tiar hangne. Tiar wah buh lypa. Mar ïa dep katu ka, man ïa ba la declare ba un ïoh ma u. Ei, kita ki tiar ba wan buh pat. Ki tiar ki JCB. Kita ki thaw khleh cement, ki thaw tylliat mawria. Katu ka ïing ba la dep shna ïa ki kamra baroh nga ai u. Dep shna lut. Thaw sah. Na ka liang jong u wan mih ne em, shane pat phim ïoh ban ïakren ïa u? U wan mih tang ha ka por ba ki wan ki sahep. La don la sien. Phi na ka liang ka shnong phim ïakynduh ïa u ban? Nga ïakynduh, nga ïakynduh bha ïa u. Ba u ong ngan sdang noh, ngan sdang noh, ngan sdang noh. Ha ka jingshisha katba ka jingong jong u te ka mut ka jingkieng la dep hi te. Sdang noh, sdang noh, te haduh mynta um sdang. Te ka mut ha ka jingshisha ka jaka kaei kaei la dep lut kan ban ai sha ka sorkar ban pyndonkam ban tih surok. Kaba sah beit ka dei beit tang u kontraktor ban pyntrei ïa ka. Namar ka agreement naduh shatai shaduh shane la dep. La dep. Te lehse lada nalor ba phi ong ki skul bad ki jaka pule, kaei kaba phi ïohi ba lada wan kane ka sorkar ne ka jingmyntoi ïa kine ki san hynriew tylli ki shnong kiba la, ki ban pyndonkam ïa kane ka sorok? Kaba nyngkong eh, lada lait kane ka surok ka jaiñ ka dawki. Ha ka jaka ba phi leit sha Umrem, pynnoh shatai, te ba ka don tang katno kilometer. Nangne sha Umrem 24 kilometer. 24 kilometer lada mih nangne sha Dawki la poi. Ta jingmyntoi. Bad kine ki para shnong, kine ki para jan shnong ruh ki lah ban phah skur. Namar ka suk ban leit buh ïa kali. Dei i Welly Pohlong, nga dei kum i General Secretary jong ka shnong Nongbareh Rim. Te naduh ba la ïoh ban buh mawnongrim ïa kane ka surok mo, naduh mynshem snem, ngi kum ki para marjan shnong nangne na thaiñ ngi la dap da kata ka jingsngewkmen kaba khraw. Namar ngi tip bad ngi sngewthuh ba lyngba ka jingdon jong kane ka surok kan wan shibun ki jingmyntoi ïa ngi ki nongshong shnong ha kane ka thaiñ. Naduh Khonglah, Nongbareh, Amkoi, Kudeng, Kudeng Thymmai, Sohkha. Te hynrei kaba pynsngew lyngngoh pat ïa ngi ba hadien shi snem ba la dep plie, dep buh mawnongrim ïa kane surok, haduh mynta ruh ym pat trei, ym pat pyntrei. Te nga na ka liang jong nga kum u secretary shnong Nongbareh Rim, ngam da tip bad ngam da tip kaei ka daw jong kontraktor ba um pyntrei ïa kane ka surok. Hynrei kaba pynlyngngoh ïa ngi ba mynta la shi snem tam, shi snem, shi snem ei mo, khlem pat pyntrei. Kumba la ïathuh da i rangbah shnong Kudeng Rim ba i dang trei tang shi sngi ar sngi. Te lada ka long kumne, ka long ka jingduh jingmyntoi ïa ngi shibun ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ, namar ba lyngba lada wan kane ka surok, ngi sngewthuh ka skul ka la jan, Nongtalang College ka la don, tang katno kilometer ngi la poi. Te nangta ka Ïew Dawki, wat ba ngin leit shaduh sha Shillong ruh nga tharai ka dang kham jan nangne. Namar kat ban poi ha Amlarem ngi shu mutdur na Nongbareh ngi 21 kilometer na shnong shaduh Amlarem. Te lada kan wan kane ka surok nangne sha Dawki tang 15 kilometer ei tharai ngi la poi, lada ngam bakla. Te ka surok ka long, kumba ngi tip ba ka dei ka backbone jong ka ïoh ka kot mo. Te Ngi na ka liang jong ngi kum ki para marjan shnong, ngi kyrpad ïa ki bor ba dei peit ïa kane ka surok ba kin sngewbha ban ïaleh shitom ban ïakren bad i contractor ban pyntrei noh ïa kane ka surok. Hynrei lada i contractor i sngew ba im lah ban, lada im lah ban trei, ka sorkar, ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kan sngewbha ban leh ei ei na ka bynta kane surok namar ka sanction ka la poi. Te leh aïu ban shu ong ban wan buh mawnongrim katba ïa ka surok pat ym trei. Te nga na ka liang jong nga sa shisien nga kyrpad jur ïa ka sorkar, ïa ki bor ba dei peit ïa kane ka surok ba kin sngewbha ban leh ei ei na ka bynta kane ka surok. Sngewbha ban leh kloi. Tang kata, khublei shibun. Lah, General Secretary jong ka Khonglah Dorbar Shnong, Bah Angelus Sumer. Ka don kane ka program ba la pynbeit da ka Synjuk jong ki Rangbah Shnong, Smen Amlarem. Te ki la pyntip ïa ngi ha kaba ïadei ban wan ha kane ka jaka ban kren shaphang une u surok ba la dep ban buh mawnongrim naduh u snem ba la dep, ha u bnai August 30 tarik. La ïohi ba mynta la jan dap shisnem, tang katto katne sngi. Te hooid ha kito ki por ba la plie mawnongrim da ka jingwan jong ki riew rangbah na ki shnong kiba pher kiba pher, ha ka jingdon lang jong i Chief Minister, kumjuh i Home Minister jong ngi ba long MLA, local MLA jong ngi, Bah Lahkmen Rymbui ha kato ka por. Te ngi dap da ka jingsngewkmen ngi ki shnong kiba ïajan bad kane ka kudeng rim. Namar kane ka surok ka long ka surok ba pynïasoh bad kine ki shnong kiba marjan, kum ka shnong Kudeng Thymmai, ki Sohkha. Ha kajuh ka por, lyngba ka jinglah ban wanrah ïa kane ka skim, ngi sngew kan long ka jingmyntoi kaba shibun na ka bynta ngi kum ka Khonglah, ki Nongbareh, Amkoi, Kudeng, ban pynïasoh bad kine ki shnong namar ka college ka jan ha Nongtalang, ka CHC ha Nongtalang, ban da leit sha poh Jowai ka la jngai. Te nangne ha Dawki ka kham jan, tang kumba 20 kilometer tam ne 27. Hynrei ba ngin leit na Amlarem ban leit Dawki kan shim por ngi kumba 43 ne 44 kilometer. Te ka kham jan nangne da la dep ban trei kane ka surok. Hynrei kawei kaba pynlyngngoh ïa ngi ka long ba kumba nga ong mynne, mynta la jan dap shisnem, ngi khlem ïohi ïa ka dak ka shin ba u kontrak uba la ïoh ïa ka tender ban trei kane ka surok u khlem pat pyntrei. U shu dang pyntrei tang kine tang shi sngi ar sngi. Te ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw, ngi sah umdum ha kine ki bnai kiba la dep kumba 10 bnai tam. La jan dap 11 bnai ngi sah umdum. Namar ka jingkyrmen kaba ngi la ïoh ha kine ki por ba la dep, ha ka por ba la plie mawnongrim, ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw bad ka jingangnud jong ngi ka long ka la duh, ngi la sah umdum. Te na ka liang ka jong ngi kum ka shnong Khonglah, ngi kyrpad ïa ki bor kiba halor ba kin peit lang ïa kane ka surok, khnang ba u kontraktor uba dei ban trei un pyntrei. Hynrei na ka liang ka jong ngi ruh, namar ba um pyntrei, ngi la kwah ban pyrkhat da kiwei pat ki lad lane ban wanrah da kiwei pat ki kontrak ki ban trei. Namar ha jingshisha lada u trei, mut ka surok ka la dep. Tang kumba 5 kilometer ei kaba kham shitom ban trei tang ki jingkieng. Hynrei ka surok ka long kaba kham suk namar tang 5 kilometer. Hynrei ka liang jong ngi kum ka shnong sa shisien ngi kyrpad ïa ki bor ba halor ba kin peit lang ïa kane ka jingeh kaba ngi na kane ka thaiñ ka dong ka jong ngi ngi mad ïa kane ka jingeh. Nga dei president jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong. Nga don lang hangne ha kane ka jaka kaba ïadei bad kane ka surok kaba pynïasoh naduh nangne na Kudeng Rim haduh ha Kudeng Thymmai. Nga wan ban kyrshan lem na ka bynta kine ki shnong kiba marjan kiba ïadei bad kane ka surok. Katkum ka jingtip ka jong ngi na ka liang jong ka Synjuk, kane ka surok ka dei kaba la dep plie naduh 30 tarik bnai August. Ba klet ban pynithuh shuwa dei mo. To. President jong ka Synjuk ki Waheh Shnong. Bad ha kajuh ka por nga dei ruh u headman jong ka Nongtalang Mission. Te ngi don ha kane ka Synjuk baroh kine ki shnong kiba hap hapoh ka Ri War Jaintia. Te ki don la ki jong ki jong ki jingeh jong ki. Te ha ka jingïadei bad kane ka thaiñ shane kaba ngi shait khot ka War East, ka War West, Kane ka surok ka dei kawei na ki jingeh, ka problem kaba ki ïakynduh kine ki briew kiba shong kiba sah sha kine ki thaiñ shane. Te ha kane ka sngi ngi la ïoh ban pynbeit ban wan ban ïakynduh namar ngi tip ba na ka liang jong ki khubor kiban pynsaphriang hapoh ka jylla kum ka PCN don ryngkat hangne. Te na kata ka daw ngi ruh ngi wan na ka bynta ban kyrshan lang ïa kine ki nongshong shnong kiba don shane, khamtam eh ha ka jingïadei bad ka surok. Kumba ngi la ïohsngew naduh mynne na ka liang jong u waheh shnong jong ka Kudeng Rim bad kumjuh secretary shnong jong ka Nongbreh Rim, kumjuh u secretary jong ka Khonglah, ka shnong Khonglah, ki la don lang hangne. Kiba la ïathuh ïa ngi shaphang kane ka surok. Hooid shisha ka long ka jing kaba sngewsih bha ban tip ba ïa kane ka surok la dep plie naduh u bnai August jong u snem 2023, 22. Hynrei tad haduh mynta, mynta ka la jan dap shi snem. Ka jingsdang ïa kane ka surok kam pat long kaba ihun. Te na ka liang jong ka shnong ka don ka jingeh kaba khraw bha, ka problem na ka bynta kane ka surok. Namar ngi tip skhem ba kane ka surok ka dei kaba pynïasoh ïa kiba bun tylli bha ki shnong. Te kumba ngi tip lang baroh ba ka surok ka dei u budlung jong ka imlang ka sahlang ka jong ngi, jong ka ïoh ka kot jong ki shnong ki thaw. Bad ngi tip ruh ba ka surok ka dei ka communication kaba biang bha ban ïakynduh lang ki shnong kiba marjan ha kiba bun ki jingmyntoi. Khamtam ha ka jingdei ban ïabeh sha ki skul, kum ha Nongtalang ka don ka Nongtalang College, ka don ka CHC, kaba ki briew ki lah ban leit kham hajan hangne ban ïa ka ban beh shaduh sha Jowai. Namar nangne kane ka surok lada ka long kaba la pyndep, lah ban leit ban wan, lah ban poi kloi. Te kumta na ka liang jong ngi kum ka Synjuk ki Rangbah Shnong hapoh ka War Jaintia, ngi sngew ban kyrpad jur na ka liang jong ki bor kiba dei peit ïa kane ka surok bad khamtam ki jingkieng kiban sa shna ba kin sngewbha lada long kaba lah ban sdang noh ïa kane ka kam. Mynta la jan dap shi snem. Te na ka liang jong ngi, ngi sngew ban ong ba ngi thrang dik dik ba kine ki contractor kiba dei ban trei kane ka kam kin sngewbha ban leh noh. Namar ba kumba ngi tip ba shuwa ban sdang ïa kane ka surok ki la ïaleh katba lah ban ïoh ban trei kane ka surok. Te mynta haba ki la ïoh pat ki khlem pyntrei. Te na kata ka daw na ka liang jong ngi ka Synjuk kiba peit kiba khmih ki shnong kiba don hapoh jong ka War Jaintia, ka don shisha ka jingtkoh kaba khraw lada ka communication kam long kaba biang. Te ha ka jingïadei bad kane ka surok ngi sngew ban kyrpad jur ruh wat na ka liang jong ka Synjuk na ka bynta u nongmihkhmat jong ngi, na ka bynta ba un sngewbha ban ïatuklar lem ïa kane ka kam, khnang ba kane ka surok yn lah ban pyndep ïa ka hapoh kine ki snem 2023, 24. Te ngi da thrang ba kane ka surok kan lait khnang ba ka leit ka wan kan long kaba suk na ka bynta jong ki paidbah baroh kiba don ha kine ki shnong kiba marjan. Te na ka liang jong ngi kum ka Synjuk ngi ruh ngi kyrshan lem ïa kine ki rangbah kiba la ïathuh ïa ngi ïa kiei kiei ki jingjia kiba dei bad kane ka surok kaba haduh mynta ka dang sahkut. Te ki dang don tang ki tiar ki tar hangne katba ka jingtrei pat ym shym la pyntrei ka. Te na ka liang jong ngi kum ka Synjuk tang katta ngi don ban ong kane ka por. Namar ba phi dei ka Synjuk ba la bun bha ki shnong. Hato phim sngew dei ba na ka liang jong phi lehse phin pynbor ïa ka PWD ba lada une u contractor mon ba pyntrei, ma terminate noh ïa ka contract ba la u ban wan da kiwei pat? Hooid, ka dei shisha hi kumta kumba ong ba na ka liang jong ngi kum Synjuk mynta ngi dang sdang ban tuklar ïa kane ka kam. Te nangne shakhmat, nangne shakhmat lada jia ba une u contractor u ïai pynslem kumne bad um treh ban sdang noh ïa ka kam, na ka liang jong ngi ngim banse, ngi hap ban tuklar wat sha ki bor kiba kham halor. Te kata ngi don hi ban ïakren, ngin sa ïa pyrkhat bha ha ka Synjuk na ka bynta kane ka kam. Ka shiteng sngi kaba suk kaba kmen ïa phi baroh, naduh kine ki para ba ïatreikam, naduh ki media persons, kumjuh ruh ïa president, ki advisor, kumjuh ruh ïa ki general secretary jong ki shnong bapher bapher kiba la wan ha kane ka shnong Kudeng Rim. Nga dei u Kampher Pohlong, nga long u general secretary jong ka Synjuk ki Waheh Shnong Bad ha kajuh ka por ruh nga nga long kum u rangbah shnong jong ka shnong Amlarem. Ngi wan ha kane ka shnong lyngba ka jingsngewkhia ka jong ngi haba ïadei bad kane ka rukom pyntreikam ïa une u surok uba dei nangne na Kudeng Rim shaduh sha Kudeng Thymmai. Kumba ngi la ïoh jingtip ba ïa kane ka surok la dep plie naduh mynshem snem ha u bnai August 30 tarik jong u snem 2022. Hynrei ngi na ka liang ka Synjuk ngi ïohsngew ka jingud jong kine ki shnong kiba hap ha kine ki thaiñ. Kumba la ïohsngew mynne ba kane ka thaiñ shane ngi ong beit ïa ka ka dei ka War West. Bad haba ïadei bad kane ka surok, kaei ka jingkhmih lynti jong ngi kum ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ ka long ba lyngba une u surok un wanrah shibun kiei kiei ki jingmyntoi khamtam ïa kine ki shnong naduh ki shnong Khonglah, ki shnong Nongbareh Lyntiar, ki shnong Nongbareh Rim, ka shnong Amkoi, kumjuh ruh ka shnong Kudeng Rim. Ka jingmyntoi ka long ba lyngba ka jing lada lah ban pyndep ïa une u surok, ka jingmyntoi kan dei naduh ka khaïi ka pateng. Ngi tip hi ha kine ki thaiñ ki ïarep ïariang bha haba ïadei bad u synsar, u kwai, pathi kumjuh. Bad ka long ruh ka jingmyntoi namar ka khaïi ka pateng ruh ka jan lyngba ka Dawki. Bad ynda ki la plie ïa kane ka surok ha ka jaka ba kin ïaid lynti nangtei na Amlarem Subdivision ka jong ngi, kin ïaid beit direct na kane ka shnong Kudeng Rim shaduh sha Kudeng Thymmai bad kin poi ruh shaduh sha Dawki. Ka jingjngai ka la long arshah lada ki ïaid lyngba ka Amlarem Subdivision. Hynrei lada ki ïaid pat nangne, ka por ka samoi ka jong ki ruh kan long tang shipor. Ka jingwan jong une u surok kan kyntiew ruh ïa ka ïoh ka koit ha ka liang jong ka tourism. Kumba ngi i ka sightseeing shane ruh ka long kaba paka. Ki don ki jingkieng jri, ki don ki suspension bridge ha wah Amkshar. Bad ha kajuh ka por ruh ka jaka ïaid trekking na ka bynta kiba sngewtynnat ban ïaid trekking nangne na Kudeng Rim shaduh sha Kudeng Thymmai lane na Kudeng Thymmai shaduh sha Kudeng Rim ka long kaei kaei kaba wanrah jingmyntoi. Bad da ngi peit ha kine ki por kiba la dep ruh, wat u Chief Minister ba don burom jong ngi, u Sir Conrad Sangma ruh, u la wan shane kum ka dak ban promote lem ïa kane ka tourism jong kane ka shnong Kudeng Rim. Bad ngi la ïohsngew ruh na ka liang jong ki rangbah shnong, jong u rangbah shnong jong Kudeng Rim ruh, u la wan bad u la ïathuh ïa ngi ïa ka history jong kane ka surok naduh ki nongmihkhmat kiba rim haduh uba mynta. Katno ki ïaleh shitom na ka bynta ban peit ïa ka, ban pynbit pynbiang na ka bynta ka jingmyntoi jong kane ka thaiñ hi jong ngi shane. Bad ka long kaei kaei lada u contractor hi u lah ban pyndep, lada u lah trei bha hi ïa kane ka kam, nga tharai kane ka kam kaban dang sah kan long beit sa tang 25% ei ei lada u trei hi naduh ka por ba u la ong ban trei, naduh lashai ngan trei. Hynrei kumba ngi la ïohsngew na ka liang jong u rangbah shnong jong Kudeng Rim, ha man ba ki por ba u ïakynduh bad u contractor, u ong beit ba ngan trei noh lashai, ngan trei noh lashai. Hynrei kata ka jingsdang, kumba ngi la ïohsngew ba kane ka surok hangne ruh u wan tang ban pyntrei tang na mynta shi sngi ar sngi namar ba ki wan kine kiba heh ba haiñ jong ka PWD. Bad nga pynrem jur ruh ïa kane ka jingleh ka jong ki, lehse ki leh tang na mynta ka jingmyntoi shimet. Nga kyntu jur ïa u contractor u Bah Khlurstep Pakma ban peit ïa kane ka jingeh. Bad ngi na ka liang jong ka Synjuk ruh ngim dei ba ngi ong ba ngi kwah ban tuklar ïa baroh, hynrei kano kano hi ka project kaba dei hi na ka bynta kane ka thaiñ War Jaiñtia ka jong ngi, ngin ym shong klik kti nangne shakhmat bad ngin ïai bud dien na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paid jong ka thaiñ War Jaiñtia jong ngi baroh kawei. Bad kane ka dei tang ka jingsdang kaba nyngkong jong ngi. Bad nangne shakhmat kino kino ki project kiba la dep hi ban plie mawnongrim ngin ïai bud dien nangne shakhmat. Hooid, ka long kaei kaei kaba la jan ïoh shisnem haba ïadei bad une u surok naduh u bnai August. Bad ngi tip hi lada i contractor la trei naduh ki bnai September, October, November, December, January, February, March bad April. Ha kine ki por ka dang biang bha ka por ba kin pyntrei ïa kane ka surok. Ka jingjur slap ruh kam don. Kumba ngi la sakhi ba mynta u snem lei ka slap u dang sdang ha u bnai May. Bad haduh mynta phi ïohi hi ka suiñbneng ruh ka long kumne. Ka ailad bha ka mariang. Hynrei na ka liang jong u contractor pat de u shu leh neglect haba ïadei bad kane. Te ngi na ka liang kum ka Synjuk ruh ngi pynrem ïa kane ka jingleh jong u contractor. Bad ngi kyrpad ruh ïa ki bor ba hajrong. Lada une u contractor u leh kumjuh, ngi na ka liang jong ka Synjuk ngim banse ban dawa ban ai noh kane ka bhah ka bynta lane ban khot tender noh da kiwei bad ban cancel noh ïa kane ka contract kaba une u contract u la ïoh. Bad nga kyntu ruh ïa i local MLA jong ngi kumba i la ïaleh shitom ban pynïoh ïa kane ka skim. Ba un tuklar lem sa shisien na ka bynta ba kane ka jingtrei jong kane ka surok ka long beit kaba ïaid beit ïaid ryntih. Bad hooid ki don ki don ki khep ba ngi ruh ngi sngewthuh. Hynrei haduh mynta ruh kam pat sdang kane ka jingtrei. Te ta ka daw ngi ruh ngi sngewkhia jur ïa kane ka jingleh jong u kontraktor. Sa shisien nga kyntu biang ïa u, da long katba lah ba un trei pynkloi ïa kane ka kam khnang ba kan wanrah ka jingmyntoi ïa kine ki shnong ki thaw kiba don ha kane ka thaiñ ka jong ngi. Bad ka ïew ka hat, ka khaïi ka pateng ruh kan wanrah ka jingmyntoi ïa ki baroh kawei. Khublei shibun. Sngewthuh hi ba ka jingsdang hi ban trei kane ka surok dei tang haba dien ba la ai jingtip na ka PWD ba yn sa wan jurip ki sahep. Hynrei ngi lah ban ong ba, lehse lah ban ong ba da pyn ka jingduna ka PWD kaba man surprise inspection haduh katno ka jingtrei ka la ïaid namar ka da ïathuh ei ngin wan jurip katno phi la pyntrei. Te ngi lah ban ong ba ka don hi ka jingduna na ka liang ka PWD, ym dei tang na ka liang kontraktor. Kane. Ïa kata nga ruh nga kubur bad nga kyntu ruh wat ïa ka department ka PWD ba ma ki ruh ym dei ba kin buh por, hynrei ba kin kit khia ïa kane ka kam. Ai ba kin wan kumba ki wan sightseeing sha kine ki thaiñ. Mo kumba ngi ong ka biang bha ka sightseeing na ka bynta ka tourism, ka jingjak pynjahthait ha ki wah, la ki kwah ban wan khwai ruh. Hynrei ba kin leh artat ïa kata ka duty ka jong ki ban wan inspect lang ïa kane ka surok ka jong ngi khlem da ïathuh, khlem da shah shiliang ïano ïano. Hynrei kin wan ban leh ïa ka surprise checking ha ka rukom ba ïadei bad kane ka surok. Nga dei u secretary shnong jong kane ka Kudeng Thymmai. Haba ïadei bad kane ka surok, ngi kum ki nongshnong jong ka Kudeng Thymmai, ngi khmih lynti ba naduh u bnai August 30 tarik ki la issue ïa ka work order mo ïa u contractor. Bad man ha u bnai January wan buh tang katu ka chain hangtu, chain ong noh JCB. Te tad haduh mynta ym pat lah ban wan pyntrei lane ban trei dep ïa kane ka surok kaba ngi kum ka shnong Kudeng Thymmai ngi kwah ban, ngi kwah kein na ka liang jong ngi kum ka Kudeng Thymmai bad ka Kudeng Rim, ngi kwah kein ba u contract un trei noh, khnang ba un dep noh, khnang ba itu ki thaiñ nangtu na shiliang wah Kudeng Syiem Nongbareh ba ka kham jan te ka ïaid ka ïeng jong ki. Shu buh da ki wan nangne hospital Nongtalang ruh ka jan ïa ki. Shu buh da ki leit na Dawki ka kham jan nangne. Te phi ong naduh mynshem snem la issue ka work order la pynlem u nongrim. Balei lehse na ka liang jong phi kum ka kynhun ki nongsynshar shnong phim leit buh diem ïa kane ka kam ha bad ka office jong ka PWD? Na ka liang jong ngi kum ka shnong te ngim pat aïu hi. Ngi ha katu ka por ba u wan ngi la dep ïakren kein ba ma u ruh u la kular ban pyntrei noh. Mut na ka liang jong phi phi la dep ïakren bad u contractor? Hooid, la dep ïakren. Te por ba u wan buh ne JCB ruh u la wan shisien, shisien. Por u wan ba ngi buh football tournament hangtu ruh u wan ma u te u chief guest te u kynmaw shaphang jong kane ka surok ha kata ka por. Dei u contractor ha kata ka por ba u kren ha madan football em ba ngi buh bol ha une u bnai March. U ong ruh ïa ngi kum ki nongshong shnong hangne ba ngin ïa peit lang kein ïa ki nongtrei jong u kiba sah hangne. Namar kane surok la dang bakla la don ka jingsdang trei khyndiat. Ha u bnai ba katno ba la sdang ba ki wan buh ïa ka chain ïa ba phi ong? Bnai January. January. Ki trei tang hangtu. Shuwa katu election de, Feb em election. Shuwa election. U la trei u trei ïa kane kein, u shu pynkhuid tang tu malu mala na katu ka chain. Na hadien kata ym don issue ka jingbteng ïa ka jingtrei. Ïa kaba sah te ym pat sdang, ïa kaba sah. Bun kaba sah ne bun kaba la dep na ka jingtih ïa ka sdang namar ngi ïa na sha Kudeng Rim sha ruh. Sene te bun ba la dep. Bun ba la dep. Tang katu kane la poi sha wah ban shna jingkieng te. Kumba katno tylli ki jingkieng la dep pynïasnoh ïa kane ka surok bad katai kaba ki la sdang tih nangtai don jingkieng. Tang kawei kaba heh. Hynrei don i jingkieng rit ruh iwei. Jingkieng rit nangne na ngi kane kawei. Te don shawei ka wah Umtyrnat kawei. Te hadien nangta sa poi sha ka jingkieng ba heh, ka Umksar ne katu ka um ba heh. Tu. Nga dei u Prangsing Khonglah, nga dei General Secretary jong ka Sohkashnong Village. Te ka long kaei kaei kaba ngi sngew pang nud haba ngi ïa kren, ngi ïa pyrkhat ryngkat bad kine ki rangbah, ki president secretary jong ka Synjuk Waheh Shnong hangne na thaiñ War Jaintia Amlarem Circle jong ngi. Namar katba ki lah ki ïai bud dien ïa kane ka jingsahteng jong kane ka project, ïa kane ka surok, kaba la mang naduh ki 10 snem mynshuwa. Naduh 10 snem mynshuwa ki la don ki jingpyntrei ruh, hynrei haduh mynta kim pat lah ban pyndep ïa ka kumba ka dei ban long. Namar kane ka surok kan long shisha ka kum u budlum jong ka imlang sahlang, ka roi ka par, ka khaïi ka pateng jong kine ki paidbah, khamtam kiba ïadei bad kine ki shnong ne na shiliang wah Umkshar ngi ong, kum ka Kudeng Rim, ka Nongbareh, ka Amkoi, na Khonglah haduh Khonglah ruh, ka dang long kita ki shnong kiban pynsuk pynsaiñ ïa u paidbah khamtam. Haba pang ba shitom lada long kane ka surok, lada lah ban pynkloi, ban pyndep ïa kane ka surok kumba ka long, te kan long ka jingsuk kaba khraw eh ïa u paidbah kane ka thaiñ na shiliang Umkshar. Namar baroh ngi nangne ngi nang dei na kajuh community health center na Nongtalang. Te ka jaka ba kin leit ban tawiar nangtei Amlarem ka la shim por ïa ki. Lada jur kaei kaei ka jingpang lei. Te mut nangne lada lait kane ka surok kan long ka jingsuk, ka jingkyrkhu ïa ki paidbah. Te nga kwah ban pashat hangne na ka liang jong ka sorkar ba kan ïaleh shitom ban pyndep kham kloi ïa kane ka surok kumba la thmu, kumba la mang. Ha ka jingshisha ka la slem la dei ban long naduh u snem 2011. Ha ka jingshisha ki ong ban pyntrei hapoh 2 snem. Hynrei haduh mynta 2023 ruh ym pat lah ban pyndep. Na kaei ka daw ngi kwah ban tip na ka sorkar, lada jia ba u kontraktor um lah ban trei, ki dei ban call explanation ïa u kontraktor. Na kaei ka daw ba um lah ban pyndep katkum ba la thmu. Lada um lah, te ka sorkar ka dei ban allot noh ïa ka work order sha uwei pat de u kontraktor uba lah ban pyndep ïa kane ka surok kumba la angnud da ngi ki paidbah na kane ka thaiñ. Namar ngi kwah ban don kata ka connection na shiliang wah Umkshar, ka Kudeng Rim, Nongbareh, ki Khonglah, Amkoi, bad ngi nangne na Kudeng Thymmai bad Sohkha haduh ban da poi National Highway, ban suk ïa u paidbah ban shalan ïa ki mar ki mata jong ki shaduh sha ïew Dawki. Namar lada kin leit nangtei kan long ka, ngin ong kumno, ka jingbam por, ka jingpynlut ïa ka por bad ïa ka bai transport ruh ka la heh ban leit na shatei na Amlarem. Hynrei nangne pat de ka la jan, tang katno minit ki la poi sha Dawki, bas tang katno kilometer ki la poi sha Dawki, ka jinglut ruh ka dang duna bad kin kham poi kloi. Na kata ka liang, ngi kum ki nongpeit ïa ka imlang sahlang ne na ka thaiñ ryngkat bad ka jingïatreilang jong kane ka seng ka Synjuk Waheh Shnong War Jaintia, ngin ïai bud dien, ngi kwah ba ka sorkar kan pynkloi ïa kane ka jingpyntrei khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa u paidbah. Namar lada long kane ka surok kan long ka jingkyrkhu ïa ki paidbah, namar ynda la dep ïa kane ka surok kan long ruh ka jingkhring ïa ki nongjngohkai pyrthei lyngba kane ka wah Umkshar, namar ki don ki jaka kiba itynnad. Bad kan long ruh ka jingmyntoi ïa u paidbah uba shong, uba die dukan, kyndoi jakpoh, ba kin im lada kane ka surok kan lait liang na shiliang sha shiliang, bad kan long ruh ka jingmyntoi ban ai kam ai jam ïa kiba bun ki khun samla kane ka thaiñ jong ngi. Te kita ngi kwah ban pynsngew ha ka sorkar lyngba jong phi ki social media ba phin pynsngew sorkar ba ka sorkar kan shim khia ba kan ïaleh shitom ban pyndep ïa une u surok kumba la mang kumba la thmu, khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa u paidbah. Khublei shibun. Golden Gashnga, General Secretary jong ka Lamin Dorbar Shnong. Te ha kane ka por ryngkat kine ki paralok jong ka lyngba ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka War Jaintia, ngi la wan khnang sha kane ka jaka ban pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba jur halor ka jingleh bym suidñiew nalor u kontraktor u Ma Khlur ba la ïoh ïa ka, ki la issue ïa ka work order ha kaban pyntrei noh ïa kane ka surok naduh Kudeng Rim haduh hangne hapoh Kudeng Thymmai. Te la dang bakla lehse naduh ki bnai September eiei la issue ïa ka work order ha kaba ïadei ban sdang noh ïa kane ka jingtrei. Te na ka liang jong ngi kiba don sha kane ka thaiñ, naduh ki Sohkha, ki Lamin, ki Kudeng, Kudeng Rim, Kudeng Thymmai, bad baroh hi ki paralok kiba don bynta lang bad kane ka surok. Ha ka por ba la buh nongrim ha ki bnai August 30 tarik, te ka long ka jingkyrmen kaba khraw ïa ki paidbah jong kane ka thaiñ halor ba ki la ïoh ïa ka jingtip lane kata ka khubor kaba skhem ba yn sa pyntrei noh ïa kane ka surok. Ba lyngba kane ka surok kan pynsuk shibun ïa kine ki paid kiba don ha kane ka liang. Te hynrei phuh se haduh mynta ki por ka la paw pynban da khongpong ba ngi kum ki nongïoh jingmyntoi hapdeng, ha kaba ïadei bad kane ka surok, ngi ap shi ap khmih lynti ba lano yn pyntrei, lano yn pyndep ïa kane ka surok. Hynrei haduh mynta ki por ka khlem urlong satia. Te dei lyngba ka jingkitkhia jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong hapoh ka War Jaiñtia jong ngi ba ki la shim ïa ka rai ba ngin sa wan khmih kumne, ban wan peit, ban wan survey biang ïa kane ka surok bad ban pashat ïa kane ka khubor sha ki tyndong shkor jong ki officers lane ki department kiba dei peit ha kaba kin pyrkhat lem kumno ban shim bynta lane ban shim khia khnang ban tynrong lane ban pynsngew ïa uno u contractor uba la ïoh ïa kane ka work order ban pyrkhat noh da kumwei khnang ba nangne shakhmat lehse na ka liang jong ka por ruh ka la ailad ba lada u pyrkhat ban trei. Te ngan ym lah ban ong ei shibun ha kaba ïadei bad kane, ban biang shisien, u riew rangbah uba la shim khia ban bah khlieh ïa kane ka kam kum u Ma Khlur. Te sngewbha shim khia ïa kane ka bynta khnang ba ynda phi la lah ban pyndep ïa kane ka kam lane ïa kane ka surok, kan dei ruh ka burom ïa phi hi kum u briew ba nyngkong ban pynbha pynmiat ïa kane ka surok. Bad kumjuh ruh ïa ki line department kiba dei peit, khamtam ïa ka PWD department, ki officer in charge kiba dei peit ïa kane, ban ïa shim khia lang ban pyrkhat khnang ba na ka liang jong contractor ruh un pyrkhat kumno ban ïaid shakhmat. Kata na kine ki kyntien kine khyndiat, khublei shibun. Order ka ong ba la issue ha u bnai November la August September dei. Ha u September. Katno snem ki estimate ban bam por ban pyndep ïa kane ka surok? Approximately 2 snem. 2 snem mo hap ban pyndep ïa kane. Ka mynta ba mynta ka la ïaid shisnem. Ka mynta ka la duna shisnem. Tang katto katne bnai hi kan. Tang katto katne bnai. Te lada kumba ong mynta namar shisnem ka la ïaid, ngi lah ban ong mo. Ym pat don bha ka jingtrei. Te phi tharai ki nang lah ban pyndep kane ka shisnem lada ki trei noh mynta. Ha ka jingshisha lada namar ka por ka la ïaid, katkum ka work order mut un ym lah shuh kein ban pyndep ha ka por kaba la mang ban pyndep. Hynrei lehse lada u trei pat de te ka mut kin extend biang ïa ka por. Ha kata ka por, ha kata ka rukom te kin lah hi. Hynrei ban ong ban re-estimate biang ban nalor pat de ba la issue ïa ka work order te kata te kaba ïa. Jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong War Jaiñtia Amreng Subdivision bad ha kajuh ka por nga long rangbah shnong ha ka shnong Tengkarong bad ha kane ka sngi shuwa ba ngin mih na kane ka jaka, kane ka dei ka War West, ka jaka kaba ïar kaba heh kane ka area kaba don shibun ki jingmyntoi. Nga ai khublei kyrpang eh ïa i rangbah shnong jong ngi ha kane ka shnong Kudeng i Bah Pohtam bad khamtam ïa i president jong ngi, secretary ka Synjuk bad kine ki paradoh parasnam na Khonglah, Amkoi, Nongbareh bad na Mawlong. Te shuwa ba ngin mih ïa kane ka jaka, ym dei ba ngin kren mynta ka sngi tang hangne, ngin leit ruh ha baroh kine ki lynti kiba ngi la mad ïa ki jingeh. Te nga ai khublei kyrpang ïa kine ki press ki media ki la pynlait ïa ka por kaba kordor, U Blei un sa ïalam lynti ïa ngi. Nga kyrshan ïa baroh ka jingkren jong kine ki riew rangbah kiba don ha khmat jong nga. Nga sngewkmen ba kane ngi leh ym da kano kano ka jingsngew, ngi leh da ka sur u paidbah, u nongshong shnong ha baroh ka Shnong Amreng. Ym dei ba ngin kyrshan tang ïa kano kano, hynrei ngi kwah ba kano kano ka skim kaba wan ha ka Amreng Subdivision ha kine ki thaiñ ki jong ngi, ngi kyrshan ïa ka jingkren president, secretary, ngi kyrshan ïa ka jingkren ki rangbah shnong baroh ha kane ka sngi. Tang kine ki kyntien nga pynkut bad nga ai khublei, U Blei un sa ïalam, un don lynti ïa ngi bad ïa phi ruh ha kane ka sngi lah ban pyndep ïa kane ka program. Nang ba nga kyrpad jur kumba ong i secretary, president ba ka PWD kam dei ba kan shu kylli kti ban ïeh noh ïa kane ka surok. Namar ym dei shuh ban ong duna, hynrei ka la poi hi shisnem. Te ngi kyrpad ba ka sorkar ïa phi ki nongwan ba pynphriang bha ïa kane ka khubor, khnang ba kumba ong i president secretary, ngi dang long tang ka sien kaba nyngkong, nangne shakhmat ngin ïatrei ryngkat kat katkum ka juk kaba mynta, ngin ïatrei da ka sur paidbah ba ngin wanrah khamtam ïa kine ki skim kiba la don lypa, kim dei ban pynsahteng. Lada ka long kumta ngin thoh sha ka PWD, lada kam pynurlong ha kine ki sngi hi, ngi lah ban thoh wat sha ki bor kiba halor ba kin leh kine. Tang kita, khublei.